Ka Jingthmu Blei pi baro na ka liang jong ka Good News TV ha ka kyrteng ka jong nong pinim jongi U Jisu Khrist ngi aingo U Blei u wala don kat bat ngi ha ka ni ka miet bat wala penyo pat ngi ka ni ka step pat ngi ka sngi ka batmai ka jingim ka jongi bat kum mangile puson lingba jong ni ka sngi ka bra letno halor ka Jingthmu ka jong Blei nganget bangi sngok tho ba ka jingim jongi ha ka ni ka prathai kalong ringkat ba ka Jingthmu ka jong Blei ha ba Blei udang pen kendit yang ngi kum ni ki jingthia bangi ni ban ya lingba jong ka ni ka sngi nginget ba Blei udang ka Jingthmu na ka benta ka jingim ka jong abat ka jong pi bat kum ta ka jingpuson ha ka ni ka step kalong halor jong ka ni ka jo ka phang ka Jingthmu ka jong Blei la ni God's purpose but ka benta na ka Ktien ka jong Blei ka bang pinsyong long rim yai ni Jingiaseng iba lyngkot ha ka ni ka por ha ka bi dei bat ka ni ka topik la ni bat ka ni ka phang peleng ka long ya ka bangila ban Syiem na ka kitab Jenesis ka linnong ka basan pho ka dekhot ka ba arpho ka kitab Jenesis ka linnong ka basan pho ka dekhot ka ba arpho ki Ktien ki ba ong kumne Phi shisha philatmu ya ka basniu persha yanga Henry U Blei ulatmu ya ka ban penbha ya ka ban penlong kalat kumba kalong hagani ka sngi ya ka ban penim ya ki pat ba babon kini kilong ki Ktien ki jong U Joseph ki ba Ukran hala ki jong ki men ki jong U ban ya thu ya ka ta ka Jingthmu ka jong U Blei wala ki men ki thmu ya ka basniu ya U Joseph Henry usim bakata kalong penban ka Jingthmu ka babha na ka benta U Blei ba u unpai hakita ka kerdan kum unong sensyar jo keri Egypt ban pelaim ya ki brio khamtam hakita ka klam ngirungim dei ban klet ya ka ni ka jing shisha ba U Blei udan ka planned U Blei udan ka Jingthmu na ka benta ka jingim ka jongi iwei pe iwei kum ba uladan ka Jingthmu na ka benta ka jingim ka jong U Joseph Kay ka ba penlong yo Joseph baula bansya ya ki jinge ki babon ha ka jingim ka jong U ha ka por ka ba ki men jong U ki la di U ha ka por ka ba ulong ko mumbrao ka yeng ka jong Potiphar ha ka por ka ba udan ka yeng bindi kay ka ba penlong yo Joseph baula bansya ya ki ba kat kita ki jinge ha ka jingim ka jong U nganget ba ka day ka ba tip ba U Blei udan ka planned udan ke Jingthmu na ka benta ka jingim ka jong U ka plan ka babha ko mo ong Joseph kini ki Ktien ka plan ka babha ka jong Blei na ka benta ka jingim ka jong Joseph snow si ban ong badan shibun ki khon samla ha kini ki sngi ki ba khendo yala ka jong ka jingim ki ong le yu ban im snudan jingmen toy ka ta ka jingim namar ka jingim kalong ka bamdan jingmut life is meaningless dan pat ki berkat no ya laga jong ka jingim tang namar ki jinge ki ba ki kendu ki klat ba U Blei udan ka Jingthmu U Blei udan ka planned na ka benta ka jingim ka jong ki but ong Jeremiah ko mangalapin kan mau hakini ki sngi ki balai ong Jeremiah ka kitab Jeremiah ka nong ka ba arp kundai ka khot ka ba khatwei ha ka ba U Blei wang ngatip ya ki Jingthmu ki ba nga perkhat sapang jong pi ki jingmut ka jingsukeng Di om jong ke jing sniu ban ai ke jing kermen ye pi ha ka por ka bakut jong pi U Blei udan ke planned U Blei udan ke Jingthmu na ka benta ke jingim ka jong ha jong pi ngi wan shaka ni ka perthei om dei ka bangi shuwan da ka bachi jaring kat Henry ngi wan na mar ba U Blei udan ke planned udan ke Jingthmu na ka benta ke jingim jongi dan ki khon samla ha ki ni ki sngi ki ba na mar ki jinge ki ba ki kendu ha ka jingim ka jong ki ki kali na ki kmi ki kpa ki ong balai pi kha yang ngi shaka ni ka perthai bat ki dan shibon ki kmi ki kpa ki ba jaw mat namar ba ki khon jong ki anda ba ki kendu ki jinge ki kali ki kmi ki kpa balai pi kha yang ngi shaka ni ka perthai ki snow kum ba ki wan shaka ni ka perthai tang da ka man ka jo ki kmi ki kpa ki klat ba U Blei kum ba ula kren na ka kitab U Jeremiah ha ka linnong ka baningkong ka khot ka basan ko mangalapin kan mau ha kini ki sngi ki bala late no ha ka ba U Blei wang ha ka kitab Jeremiah ka nong ka baningkong ka khot ka basan wang nadu bampat penlong ye me ha ka kpok ka kemi jong me ngala ithu ye me kum ta bangi wan shanga ni ka perthei kam dei ka bangi shuwan da ka basu jaran kat penban
kadai ke bangi wan namar bau Blei udan ke Jingthmu ya ke Jingim ke Jonga pat ke Jongpi. Larafin pai sya ke Jingim ke Jong Joseph. Haga kitab Genesis ke lenong ke balai pinyo. Larafi pet haga dekot ke besan hadu ke bekatway Jong ke ni ke kitab Genesis ke lenong ke balai pinyo. Kaya tu hangi ya kata ke plan ke Jong Blei ke bau Blei uladat ban pen i hau Joseph. Men bau Joseph udan tangkat nyau snem ke karta. Haka bau Blei ula pen i ya kata ke plan ke Jong u ya ke Jingthmu ke Jong u ke Jingim ke Jong Joseph ba kumno ba kita ki song ke ba ya ke baki ke leot kilawan bandem ya ke song ke ba ke Jong Joseph. Kumno ba kita ki U Blei ke sngi bat khatway teligi klur ki wan ban mane dem yo Joseph. Kata ketika plan ke Jong Blei, kata ketika purpose ke Jong Blei, nak benda ke Jingim ke Jong Joseph, bahaka way ke sngi. Unsa penlong yo Joseph. Ke Jingim, lani ban penlong ya ke Jingim ke Jong Joseph, ke Jingim ke bakrau. Ban ngit Campbell Joseph hapleng ki por jong ki Jinge, bat ki Jingele aga Jingim ke Jong u. Haga por ke bagi men kila di yo. Kadai ke ni ke Jingyo i ke Jong Joseph bau Blei udan ke plan hai ke Jingim ke Jong u. Kaba penlong yo u bau lak ban yang scam. Wada peleng kita ki Jinge ki bau ya kendo hai ke Jingim ke Jong u. Ngangit scam ru bah bau Joseph udan ke yeng ke Jong Potifar peleng ki Jinge ki bau ya kendo. Ban job ye ke Jing pensyai Jong ke lok ke Jong Potifar. Bat habau le day ban sya set ke yeng bendi kadai ke ni ke Jing kular ke Jong Blei bau Blei u don ke plan udan ke Jingthmu nak ke Jingim ke Jong Joseph ka pelong yo Joseph baula ban yai ne scam hadu ke bekut wada peleng ki Jinge ki babon kumta ki para banget ki iet bat ki para mynsiem ye pi ki parlok ki bepet ye ke program ke Jongi compare ke Jinglong compare ke Jingiaseng compare ke Jingi kendu Jong pi kumlong Joseph tu angin tip abang ini ban yat lima ki Jinge abang ini Aisyah namar ba kita ki Jinge ki bangingi mat ki long ban pinjanai ya ka plan ke Jong Blei ha ke Jingim ke Jonga bat ke Jong pi kum ki banget tu blen kur khu yangi lingba ini jingpuson ibe lyngkot na ke Ka Ktien ke Jong Blei ai ka long ke bor yang ai pi bangin snow thu bangi wan sya ke perthai ni snow thu abau Blei udang ai lat yangi bangin bangin yat lima ke sngi kalong budan ke plan udan ke purpose na ke Jingim Jonga Jong pi u Blei kur khu ngine pendem hai ke Jing duai ke Jingo bat ke Jingero long ya ke kyrteng ke bekut ke badan bor ke Jong mi au Blei namar ke Jing doreng kat ke Jong mi lembat ngi bat kerpang bamala ai hangi ya ke sngi ya ka bangin yat hapo Jong ka bat inget ko try be it bahwa me penyo yang ya ke sngi ke batmai medan ke Jingthmu na ka ke Jingim ke Jongi ke Jingthmu ke babha ke Jingthmu ke ba nget ko kenrat be ke Jingthmu ke ba medan na ke Jingim ke Jongi ke long ke babha na ke benta Jongi bat na ke benta Jong me ko kenrat be it try ngadua ya ke por ya ka bani rap yang ke bepet ya ke program compare ko ke Jinglong ha ke Jingiasem ha ke Jingi kendu ke bakidon la benda na pleng Jongki ke ban yat lima ke Jinge ke babon la benda na pleng Jongki ke bepet ya ke program ru try ke benda na pleng jong ke Jing kutlat jong ke Jingim ki ba ke snow ba ke Jingim jong ki kam snow don jing mentoi na markat sa bagi pai ke kendu tang ke Jinge irap iki ko kenrat be ke laban pai syame bakin snow thu ya ke Jingthmu ba de ke Jingthmu ke Jong me ha ke Jingim ke Jong ki shimingi ko mangingi long map igi pop igi rengkang ke Jongi paro na ba ke kyrteng ke Jong U Jisu ngi duai amen tu blen kur khu yangi lingba ini jingpuson na ke Ka Ktien ke Jong u na ke benta ke buram ke Jong Blei amen